Sa shisien pat ngi la ïoh ïa ka step kaba phyrnai, ïa kaba ngin ïoh ïa mynsdang ïa ka sngi, lyngba ka devotion kaba ju ïoh na ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Kumta ka jingkhublei ïa ngi lang baroh ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba kane ka step ngin phai sha kawei pat ka phang kaba nga la buh, kata ka long ka jingriewblei kaba len ïa ka bor ka jong ka. Ka jingriewblei kaba len ïa ka bor ka jong ka. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na shithi ba ar sha Timothi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5. Shithi ba ar Timothi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne: Kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka, na kine ruh to phai noh. To shuwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin ïalang U Blei ha jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha me ngi aiti, ha me ngi shaniah skhem. Ai ba ka symbai ban bet kan long te Trai ïa ka mynsiem u soh, u soh ba dei mynsiem. Shim ma me ïa ngi, map me ïa ngi, na ba kine baroh ha ka kyrteng Jisu. Amen. U Thomas Watson u ong, "Godliness is useful for all things. It fends off all troubles. It supplies all wants. It makes souls and body complete happy." Kaba nga pynkylla Khasi ka long, ka jingriewblei ka long kaba donkam ha baroh ki liang. Ka long kum ka jingker ban ïada na ki jingjynjar. Ka pyndap ïa baroh ki jingkwah. Ka pynlong ïa ka mynsiem bad ka met kaba dap da ka jingkmen. Bad u W. James Thomas u ong, naba ka jingriewblei kam long ka jingmih na ka jinglah ban pynbud ïa U Blei, hynrei ka jingmih na ka jinglah jong U Blei ban san hapoh jong ngi. Ym ka jingsngewhok ba shimet shimet, hynrei ka jinghok jong U Khrist ka hok ka jingngeit keiñ. Kumta, lyngba kine ki ar tylli ki bynta ngi sngewthuh ka mut aïu ka jingriewblei. To ngin ïa phai pat sha katto katne ki bynta ba ngin peit lyngba kane ka bynta. Kaba nyngkong ka jingkylli ka long, kumno ngi len noh ïa kata ka jingriewblei? Don ar tylli ki bynta kaba ngi lah ban phai kumno ngi len noh ïa kata ka jingriewblei. Kaba nyngkong ka jingsngew. Ka jingsngew. Bunsien ka jingsngew ka jong ngi ka ju shukor ïa ngi ha kiba bun ki liang. Kane ka jingsngew ka wanrah ïa ka jinglong kaba sniew kum ka jingsngew stad, ka jingsngew nang, ka jingsngew hok, bad kiwei kiwei, bad na kane ka jingsngew wanrah ruh ka jingsarong. Bad haba ngi ïaid ha ka jingsarong, kane ka len noh ïa kata ka jingriewblei bad ïa ka bor ka jong ka. Kaba ar, ki jingleh. Haba ong ki jingleh ka thew ïa kano kano kaba paw da ki kam shabar. Kano kano ka jingleh kaba ka thew ïa kano kano kaba paw shabar da ki kam. Ki jingleh ki kynthup ïa ka jingbym kohnguh, ka jingthok ka jingshukor, ka jingtuh ka jingpynïap briew, ka jingklim bad kiwei kiwei. Kine ki jingleh ki jong ngi kiba man la ka sngi, kiba la ka long ngi leh da ka jingsngewthuh, la ka long ngi leh da ka jingbym sngewthuh. Hynrei kine ki jingleh kiba ngi leh ki pynlong ïa ka ban len noh ïa ka bor jong ka jingriewblei. Kumta ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei. La kine ki jingleh ki jong ngi, da kaba ngi sngap ïa ka artylli ki jingïathuhkhana ha kane ka step. Kita ki long ïa kaba ngi lah ban shem na Kam Apostol ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong bad 11 haduh 11, kaba nga tip bun na ngi ngi ju tip bha shaphang kane ka jingïathuhkhana shaphang u Ananias bad ka Saphira. Hadien ba u Ananias bad ka Saphira ki la die ïa ka lyngkha ka jong ki lane ïa ka jaka ka jong ki, ka la wan ka jingpynshoi lyngba ka jingsngew ha ka jong ki. Ki sngew ba lada ki leh ïa kano kano ka bym hok, yn ym tip mano mano. Hynrei kaei kaba paw shabar ka long ba u Paul u tip te, u shakri ba kordor jong U Blei u ïohi ïa kata ka jingleh ka jong ki. Bad ynda haba la kylli bad pyrthew ïa u Ananias nyngkong, u la len. Nangta kylli sa ïa ka Saphira ruh ka la len. Bad ei kaba jia hangne ka long ki duh noh ïa la ka jong ka jingim tang namar ka jingsngew ka jong ki. Bad kaba ar ba ngin ïohi pat lyngba ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi len noh ïa ka bor ka jingriewblei, kaba pynduh noh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong ngi, ka long lyngba ka jingim u Saul. Ngin peit lyngba ka shithi, ka kitab banyngkong jong Samuel, ka lynnong kaba 15, la ïathuhkhana ïa ngi shaphang u Saul, uba la mih na la ka jong ka hima ka jong u ïa kaban leit ban ïatur thma. Bad hangne ka jingmih ka jong u, hashwa ba un mih, u la wad ïa ka bor ka jong U Blei bad la hukum ïa u ba un pynïap beit na phang. Hynrei kaei kaba u Saul u la leh ka long kaba u la ri pynim ïa u Agag lem bad kumjuh ruh ki langbrot kiba sngaid bad ki masi kiba sngaid, da ka jingthmu ba haba u u leh kumta, da ka kam, da ka jingleh ka jong u, yn ym don ba ïohi, yn ym don ba tip. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei uba ngi shakri u ïohi lut te. Bad kane ka jingleh ka jong u Saul ka la pynduh noh ïa u ïa ka khet syiem kaba u u don. Bad kane ka wanrah ïa kiei kiei kiba sniew ha ka jingim ka jong u. Kumta lyngba kane ka step, lyngba kane ka bynta, bad lyngba kine ki jingïathuhkhana ba lyngkot, kaba pynkynmaw ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei, kam dei ïa ngi ïa kaba ngin len noh ïa kata ka jingriewblei kaba don hapoh ka jong ngi, la ka long da ka jingsngew ka jong ngi, la ka long da ka jingleh ka jong ngi. Kumta to ai ba kane ka dkhot lyngba kane ka step kan maham ïa ngi bad kan pynlong ïa ngi kiba husiar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ba man la ka sngi. Kum ki khun ki jong U Blei, ko ki paralok ba ïeit, to ngin sngewthuh ïa ki jingleh ki jong ngi bad ngin sngewthuh ban bishar ïa ki jingsngew ki jong ngi. U Blei namar ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Khublei shibun A Trai ïa ka jingpynkynmaw ka jong me lyngba ka ktien ka jong me, ïa kaba ngi uwei pa uwei Trai Jisu ngi don ïa kata ka jingriewblei. Namar ngi tip ba me, me san hapoh jong ngi. Kumta hikai ïa ngi te Trai ba ngin ym len noh ïa ka bor ka jong ka. La ka long da ka jingsngew ka jong ngi kiba lam sha ka jingsarong, ne da ki jingleh ki jong ngi kiba lam sha ka jingïap. Me ngi lah te Trai ban ïaid ïa ka da ka bor ka jong me. Shim ma me ïa ngi kumba ngi long, map jingmamhok jong ngi, naba kine baroh ha ka kyrteng Jisu. Amen.